ngali thu slam bhai bana preng ki khot jong voice of the people party ngala kham itho slam tam de ya I Dr. Riki Ejesin kon obolong unong hikai jonga ila yo ben hikai nga haus nam kha kan lais ba kan lai puna ni hikai ru haus nam araja but araja iwai but hapor masa hani hu hapor bangalai emi ngasa hostel leng tei isariki idei unong pe ya ka hostel ka ba ngangadon anda ngalami nani hu ba yo balik tuai ngam chu kami kan du shui I henry ka to ka jinglong snowrit ka jongi ka to ka jinglong hok ka jongi ka to ka jinglong chisur ka jongi kada ai men sin yana kum ukna sabla ban nga shakin ma ngo shak burom yi but hadin haba ngala yo ban ya don kan ta bati haga voice of the people party ngara sukmen shibune ban nga nong yi pai ba na lo ka jingka shang ka jonga ya ka clean politics ka ba iba arden yalam na lo ka jingka shang ka jonga ya iba arden kau dah ko penlong ya ya ka bangan don ha ka voice of the people party but ya ka bangan don ha kam san hima sima ya dei ke jing don jong isariki haba don me ngas ngo shan haba don me ngas ngo shania but haba don me ngas ngo ba don ke jing kermen ya ka lawai but nga join but the VPP house name araja ratlo ya ka ban seng ya ka long ban ai ka tiga mon ka tiga diang ke jonga ya isariki ba iba arden ngai iba kini kiri ramba ki don shisha ba jing thmu ko ba na ka benda ka imlang ka salang hawai ba adan I khot ya ka ban yetroi dan ngesno ba ka dei ka kamram ka jonga ya ka bangan mi khmat ya ka ban snok tilang ya ka ban shakri ya ka ri ba ka Jaitbynriew kham tam habang I ba kumno ka sarkar ka bang idang khmi nanti bakan khamlong ka ba pher ba kham a ka jing shakri ba bha naru snem arajar ar khatra bakan ni sarkar MDA kabal yo kan shim ni kabor henry yu I ba kumno ha ching tho I got kabor yu I ba kumno wa ka kot hami galya kala ken tho jo ya kan ka sarkar ha yu I ya ki kam bam sap ba ka jing le ju bor ba ka jing le shiryang jong kene ka sarkar te kumta ka ni ka jinglong ka penlong yang ya ka ban dong ka ta jing le kli ya ka ban mi sakpat ban dia don benda ban seng ka voice of the people party bat ban ai kita ka jing sekri na ka benta ka ri ba ka Jaitbynriew da ka banget ka kersan iba adan bat isariki nga ngam shem join siya ka party ngam shem don benta ban seng ka voice of the people party da ka bangat mu ban ele election hoy isariki siya ong ba donkam ye pi batskhem ya ba phin mi siya khmat namar ka ri ba ka Jaitbynriew ba donkam ye ki briew ki ba kumphi siya ong nga siya ong I ba nga nom ele election but hakata ka por ilalong kumu MP ban pin kot niya ye ngong ba ladana ele election nga ele tangi ke MP Henry kamot pat bangat kuat menjadi MP kami. Hingga lalu MP bangayai kersian ya pi. Kat opi tangele election pi kumu MP. Nganan ni bisa khmat yak ban ai ke kersian ke jonga ya I. Henry kata ka jingni jonga sa politics. Ya ka ba ngan ai ke kersian ya I. Kau se kan blek long perban da kumni. Ha ba blek la ibit no ibit sim tang si tempo. Ka party kala pha ya ha ba party ka phai khmat sanga. Ya ka bangan yele ya ke MP election ya shim ya ka da jing snurit ya shim ya ka da jing get kli bat ya shim ya ka da jing sukhya ka sim ya ka ban pin dat ki kam ki badang sa ka ba I Dr. Riki Ejesin kon I las shimti bat las tang de ya ka ka kamram ko jonga da PV pai ba P ibet ban chi ya ka voice of the people party sai sin pat ya ka ban pha yu MP shida bi ya ka ban yo ban pin dat ya ki jing anu ka jong isariki